Nga kyrshan ma U Blei, shem ka jingsuk sohjai. Nga kyrshan ma U Blei, shem ka jingsuk sohjai. Kumba u la kular jingsuk ba janai. Kita ki jingrwai baroh tylli, ki jingrwai kiba, to ba nyngkong ka Ritiu, ka jingrwai jong Brandon Lieng. Mo. Bad kato kaba ar pat ka dei ka jingrwai KHB, ka nombar jingrwai 381, kum ka wah bad phyrnai. Mo. Bad balei nga tem ïa kito ar tylli ki jingrwai, nga kwah pyni kumno nga tem ïa ka vlogging mo. Kato ka Gratitude, ka jingrwai jong Brandon Lieng. Kumto nga, kato ka vlogging nga tem namar kato ka jingrwai. Bad namar kato ka jingrwai ruh kum ka wah bad phyrnai, ka vlogging nga pyndonkam da kato ka vlogging. Ka dei ka vlogging kaba thymmai mo, kane. Vlogging ba thymmai. Kata ka long no PIPMPI. Kata ka dei ka vlogging kaba thymmai mo. PIPMPI. Te shu repeat, shu repeat beit ïa kato beit mo. Te phi repeat beit ïa kato beit. Pynban ngam pyni biang suki suki hangne ka long kumne mo. P, nangta ka P wan ha u sixth string, I wan ha u third string, nangta wan biang P ha u fourth string, M ha u second string, wan biang P ha u fourth string, I ha u third string. Te phi repeat beit, shu repeat beit ïa kato haduh ba phi la lah mo, P I, P I, P M P I, P I, P M P I. One and two and three and one and two and three and one and two and three and four and five and six and. Kito ki jingrwai baroh tylli ne ka dei ka 6 by 8 mo. Ka mut ka don hynriew beat ha ka shi bar mo. Te phi ñiew, phi ñiew kumta kan one and two and three and four and five and six and. Te phi build kumto shi, kumto beit. Te phi la sa step ne kan mo. P I P M P I. Te nga thai tang kumto, ngan batai ïa shuh. Te ki key, ki key tang ki dei mo, G, nangta C, nangta E minor, nangta bad une, i chord une u dei D add 2 add 4 mo. Te lada don mano ba kwah ban tip shaphang ki key, lehse sa peit pat kawei pat ka lessons ka jong nga mo. Te to U Blei nang don ryngkat bad phi, ka jingpyntip jong phi nang pynkhraw ruh ïa u lyngba ka sur rwai ka sap tem ka jong phi mo. Tang namar ka burom ka jong u. Amen.